Parlok bro kerpang parlok rawan mentang wanra ban pentip sepi halor kedai kajia kop kwai khabam kabre la syai kesni hapo lau jeli ipung jong ibana dining bala penjai di ba el dekar bat es dekar ti brigade kini trai pung ba penjai ya kedai kajia kop kwai dok kha te ngala ban ong ya pi ba kedai kecing pen kermau jong ya pi namar bala dat pentip hakini kitio bala dap halor kedai ka kwai kabam hapo lau jeli kabre la syai kesni tarik blai bakadwe arjar pusan te rot tiket kelotang san spa tingkah dari penyo ke price ke Bangkok hadu san po hajar tingkah toginya sengap bangan polis pia kene notis kenang ba pintip kamtam kitu tu bom patem te kajia kop khwai khabam ba en penyaji ba el dekar bat ba es dekar kapung nu ibana dening halau jeli ganti banlek na nong stoin chamau kroat katrik kadei kha ga strik dam khadwe ajar pusan kamut la syai kasni si sajan ka posang khwai kolong kandai bim step hadu live je jan mit en ban khwai tang we kapung ka ba ha saya kedor tiket kelong tang san spot tingkah cirum yang we kwai ka price paning kom pia du san pojar ka ar pojar mata ka balai du ka bachi po pinyo march pojar tingkah kemud ki pojar tingkah ki don hadu pratli per ka paning kong san pojar bat ka ba ar pojar bat ki don constellation price du lai potli mar ar hajar tingkah endon ruki kalau ki hak te kasni te la shai te mata kasni ke kasni bu jaka hak ne ka pung lau jeli te kan ka video pizza page ke jingduna bru ka ba coba palat te skop ya lek te ka jing kerpat jing yower jong kitrai pung halo kan ka jia kop khwai khabam la shai kasni subha yawan ban yarap khamtam ki parlok rawan yawan ban simenta lem na kamta kan ka jing khwai khabam namarla kumba laisin sosin ki penlong ya kan ka jing khwai khabam hak ne ka pung chukalong ba ki shu du nong be lenter te ya wer ki parlok rawan subha lek ke san lem ya kan ka jing khwai khabam ha lojli la shai kasni dak step wala de ka price ka barit ru andre kam kat kum ka bairun ka long ka bai hab ha san spa tingkah te kumban chu ya kersan lem ya kini ki nong panyai kam ta mi trai pung te salek no manta ka jan mit ane la shai dang step namar ka pung ka jaka ka long ka bakeloj bha ini page ya kene ke video hadu dokot namar kat ka cinglap jonga kini ki nong panyai kilap panyai hakum balai sausin ki shudu nong belenter bat ngala sakiru lagi jongi kemat nomor ka jing duna bru ka long ka ba sha pala duna bha ki parlok rawan ki bawan kwai kene ka pung ra ki trai pung kim kan randin ki penjaj be yang ne jing khwai khabam te mantaru la shairu ada duna bru kan nuru ki penjaj penjaj be shakmat te sobha se yawan ban kersan lem ya kan jing khwai khabam ha law jeli la shai ka sngi san spa tingga penyo ek price paning kong hadu san pojar ka bar ar pojar bat phatli ki pojar bat lai potli ki ar hajar te ka long ka ek ba biang manam ta jong phi ban le simenta shak ne jing khwai khabam ha po law jeli la shai ka sngi te tinga pe ja ka video la da phim ngai ka jing duna bru ka long ka ba sha ba palat ti parlok ron ki ba chaje ha kan ka pungru pilaya tip hi ka jing duna bru ka long ka bar isan ai shai ki no penyai te la shai ka kanti su ba baro ngin ya le no shan lau jeli ban ya kersan lam ya kan ka kim jong ki no penyai kam tam di trai pung ki ba penyai ya kan ka jing ya khwai khabam ka ble shibun Don bro, don mana? Mais nay dot jar kumne iri mana na ori an mas mulai ai ke apa dah ke bi apa ha wong lap iri bi ha ke ha wong apa ni iri kuah tidak Sedang dengan kejengking
Padon mono. Ini amat pedang jangan jeking. Sky WR. Padon bro. KWR babu jaka. Aduh ni kejat jengking rupat don bro. Wan berkesan perlok. Entah ke game kuai khabam na sai.